Khublei pibaro kerpang ki heb khana kiba pet ek program dia kum kejingiaseng khynnnah balang Presbytery iwalam shapi lembaga Good News TV nagi persara hakani ka por tu inya pet no yakani kejingsyat balasat perpenwando daga jingiaseng khynnnah balang Presbytery angis kham baro kitu kiba pet yakani program kalung kejing kerku ya pilang baro amen. Deswan pedamlang kumat U Blei kijing ruai ngan pulai sua hakikat to kanek tin ke U Blei e ka ba pila mynsiem na kijing ruai sam kan nong ka ba ndru bunyew ka dikot ka ba nikong tin ke ba kumne to U Blei isen ayangi bat un ker khu yangi bat un pet teng shan hala ka khamat halor jongi pin de macing tuai macing ka pnang lama ku keteng jeme wan ki ma jeme long ka mon jeme ha ka kendu pembab nang ayangi menta jemam jengi ka ba hala ka sing to mabro Ktien kang jengi kumpang ru imap ya ki balas ne wade la mangi saka jing pen seiru ndes marangi naps ne ba jeme no ka hima ka por ko bro hala ta amen. Let's go. 1, 2,